Development at what cost? Lumpong Deng udah ecological fragile system. Oh, UCM là ông bằng cái xe cái white paper đấy. Có bạn pin cái hang no kata white paper tu jongpi. Ni nak kalian gagun tek ni kam question ni kata credibility dong ICL. The agreement ki sign berok hot, sign Omiam Hotels Private Limited. The gajing kali mentah ni kalong where is IHCL stand in this project. Pingin dia kata kanhon ke basu perta senong jani stai halor kami mariang em ngitrai ke kam kalau jong. Hatu katakan real post nam rukan like no na katakan nak Lumpong Deng. Kat kum ke jing tho ke jong ki ke yeng ka kadau sai bakila exclude yo Lumpong Deng. Ka jing tho ke jong ki kan yeng la sai ka sengi bat la ki musria da kum mei pat yo to ke jing tho ka Green Tech Foundation hi kan dei ka ban kong ban lam kamat ban yakhi biang sa sisi. Kublai perlong ngibriang subhai pi sha kani ka interview ka bekerpang ke jongi metasni. Namar hakani ka studio jongi ngidon mentar ya ki dekot jong ka Green Tech Foundation. Ki banyak keren ban ai jing syai halor ka tu ka isu hapo dolun nong Lumpong Deng. Kai ka pelong yaki banyak hi ban mi syakman ban pelong da kata ka jing sha thangan ban penbo de ka sarkar Meghalaya ban withdraw no ia kata ka 5-star luxury hotel project nang tei na po Lumpong Deng. Ti claim de bunya halor ka ni kamat ngakwa ban pai bechwa sha Green Tech ban yo ka ban penithu ni kong yakimo ti chaga diang ga jonga idon ibari trailing do ibalong general secretary jong ka Green Tech Foundation ringkat ba iru ngidon iba walam kupar nong siet ibalong u advisor jong ka Green Tech Foundation plan batay ni kong kindiat halor kani kanhun ka jong pi ka bangitip kong ka Green Tech Foundation menu pistang ya ka but kita ki benta ka ba pikta kum ka kanhun. Kublai sibun kong iban ya kejeng kloy kejong pi ban priangi sekene ke interview. Hakabun kong ngasim kani kalat ban penpau kejeng sungu yu blai nombok nong thau. Ubladon rengkat bat ngi bla betin lenti yangi ke foundation naduk ke sengi ke pastang jong kani kejeng syatkan kejong ngi naduk bingi rai kani kamat kepada jong Lumpong Deng. Bat ka ba aru ngapen pau kejeng sungu ke ba krau tam na benta ki pat ba nong song jong jela Meghalaya baro kitu ki belawan ban senran ngi wat hadu ki arbeji lai beji damit ki dang song ban senran ngi yang teh madan malki kalalong ke ke ba yangi kum ka kenhun hi nengkong por pengi poi hamadan malki dan beriu mano mah kidon tang kini kidon ki kesau surok istri dog ngi dang mut ba ingin ya keren beria kasih nengkong bat i chairman jong imat ya kan ke isu ki support tang ki kesam sudah kondona tambah hadin bayat kasih baar kasih balai ngi isya baka jingtut kejong kipat ba nong song kilawan ban senran ngi kat tu kilawan ban ai mensim harengkat ki jing duai ban inget scam ru kene ke jing duai kejong ngi kelum lang jong barok kelap penlong yang ngi bangin poi hadu kat ni bat kumjuk bangin yo ya song hakani karen san mentah ti hakabia day pat bat ka Green Tech Foundation hi ngilia seng ya Green Tech Foundation ha ubnai Desember jong snam arjar khat khandai tingin padayo lat baban trekam ha u arpo namar ba kalawan no covid atau apor ka dan ka pandemic kejengap ka kejeng pangklam ti ki kam ngibengi yo ban sedang ban tre ka dei la sing la ban ong nadu arjar arpo saneng kum ka kenhun hi ngim itu ila jong kum kita ki seng ne ki pressure group ne kita ki organization ne hendrei ngi itu be ila jong kum kata ka foundation hakaba ki samla ki para samla ki jongi ki awan hakaju kata ka platform ngi laban ong ba ngi ra ya kasur man penek pensa ya kami mariang ti ngila sedang ngi kajeng terekam kajongi sibun ba ki issues ki bre bajong kami mariang kila don ki national issues kum ki EIA notification 2019 2020 katu apor bagi mod ban pen kelan no ya ki EIA notification 2006 tenang ta kala don kini ki issue ki jong ka palm oil ka bagi mod mawan ra state Meghalaya jongi tenang ta kila don ki issue jong ka nong klem ka ba manang ina sedap manang kini ki snam hi te kum ta terter ka jeng ya lenti ka jongi kam de tang ka bangi suris activism na ne bangi suris ban oppose namar ngi osko nah ni nang tai bagi don ki bro ki omba imat kini ki GTF ru ki mi ban oppose ki projects tang for the sake of opposing hayung sha ki klet pat ban pet ya kam ka jongi ki bangi latrai
Ngatarai ngam dadan kam syuir banda batai bin pabin iwei ke contribution ke jongi ha ke society jonga jelam meklian namar ke Instagram handle ke jongi ke Facebook handle ke jongi ke lapni ke jingtrai ke jongi hakeleng ke district jonga jelam meklia ngidon ni ke division haman la ke district ki bagi latrai shithem na banta ki district ki jongki nadu ki afforestation nadu ki river clean up nadu ki wildlife conservation nadu ki community participation jongki cleaning drives and all but ngimde hiru kita ki kenhun keba insyami madan suya pertas nong nang ni nang tai Kak nu ki dukhat pidan haka sakani ka foundation. haka foundation ke jongi ngidon la chispa tam namar haka structural body jongka foundation ngidon ke governing body ha governing body natang ngi sedon ngidon saya ka general body ke bakan thobi ki division ki members ki jongi ki don ru wat kini ki seng samla snong ki seng kenthai jong ki snong ki ba affiliate lang bat ka green tech foundation namar ya ka thong bet ban penne pensa ya ka mai mariang kat ka kila ha ki than ki jong ki kan dang man ha kani dang dap bania song bania tai bat bania penmi ka wei ka joint action committee sate chapo ki than pon ursla ka riwar mi habang ya kun teng e ban penne ya ka wa ramben naga jingsa penjulor no jongka naga jingti mausun Ti shwa bangin ngila i osmo mo ka ta kajingya anti jo green tech menu ga stang wat ki dukhat jo green tech shwa bangin poi sha ka jingya kran ka ba ngin ya phai ki kot kisla halor ka ni ka lumpong deng ngashwa ban kali shwa ini jing kali mo dang shen ha ka po ba dang nya ka to kajingya ki nei kalami na kaliang ka sarkar ba ki jing kan tho mdi ki jing tho ba ka long ki jing pentip ba ka green tech ka dei ka wei na kita ki cohort support prime ka dei shisha por pengis dang ya ka green tech foundation te tang hadin katu kat ni benai te kadon kenika icham chief minister ka baki ki khot ya ki applicants ban apply kita ki innovative ideas ki jongki na khanang bakin yo kita ki startup ke emo kita ki wanra kita ki innovative idea ketika application yo tangi kum ke foundation ngidon ngi laju penmi sibun bhagini ki innovative technologies kawai ketika jong ka ETP STP ibarat ba ibala ban afford namar dengi page menta ban ong ban install ki ETP STP ketika ba iba kini ki effluent treatment plan bat ki sewage treatment plan kan te kini menta de ki don kam kini company am ka kos ka jong ki kalong ka barem ba kimla ban afford Tambangi naga Green Tech Foundation leng bai chairman ni jongi hi bawan rakyat ka innovative idea ba ban siudor ide ETP ba anybody lani kini ki clinics lani kini ki cottage industries ki barit kan kini ki jaka sengkam ki barit ki ba penmi ki jabo nanta kini tasler kila ban pendan kami ka to kan bahkan treat no sai ka to ka jabo kan tingi pha ka application sapo prime kan te ka shortlist as one of the top 50 ideas kan te pergi shortlist kumtam TKI ka award ki ka recognition baka di ka top 50 shortlisted innovative idea te bat kata ka bakum PE baka to ka prize money kan te hadian ki ong biangi ba khnang ba pen yo ban pen telun su sakmat one sim su ya ka grant ne ka loan ne kan jalon ne ka startup capital kan ki ong tambangi ni klam apply so kata kan mai chairman ni klam try so ban apply kata ki si yo betang ti trophy jongki i certificate ba kata ka amount 50,000 is the amount okay 50 top 50 sanpau hajar sanpau ke te mo kadi usna mi kata kata kadai seki khat khandai at phau tai okay masih sedang ke foundation ke tu kan sedang hadin ke tu pada long pilaya trikam e bet nama bakadon ke jingkono kong what the nama ki ong ba ka le ayu bat kan ka pisa ke ba ngila ai mangi Nomor ia ketu kepisah ketika prize money biki ai kata ka idea kan umdei ba ki ong ba ngi ai phi ba penseng ya kata ka idea ka jong phi long kadi tang kata ka san pawaja beyond that club shim show kadai kum ka prize kan teman tai ka prize ngi ba jeng thain tang am tip em long ki long kata film club shim kan nu gran nu gran nu thingi club shim show ngi kot betang ha ka bangi yo ya ka award kan waktu ni pai be menta chaka yu mong ni pai be chaka issue jo ko lumpong deng nambar kumba pitip hi dang kini kisngi dang dep don ke to ko kan sani thir halor kan ka issue ka ba ke eki bangi yo lum na kan ka jinga ki halor kan ka mat ka be de ba kan ka dolan dong te bat ki panless ka to ko sngi ki lai pen pau ye ka ki don ka to ka ni ki jing bam shal ni ki lap ai ki ye sam ki sembo berkat ki jong ki mo ni ko ngakwa bet ben bu kan ni ka jing kali na phi mau perangut nama
ketika kenhun ke jong pi ke belam kemat ya ketika je ki ningkong ke pelong ya pi ba pen ya ki halor kani kamat bana do menu pitip syapang kani ka rai jong sarkar banshna ya kita ki villas kita ki resort hapo dom hapo lumpong deng Habis deh buat kani kelumpong deng ni kong ka foundation ngilai ya katuka land handover swa ka jing jong land handover ngilai kata ka jing announce bagi omba kin develop ya ka yam lek kong kata ka top tourist destination spot lai spa eka atau ka por dang long idang dan kiba presiding ini tourism minister mentama ti ngila pet bini kata ti ngila persang banwat RTI hangno kita ki jaka kiba kumno kita ki jaka kata ka por ke MCL ka reply kala ai ya ka jubab jong kalang baka RTI ka omba kamdon kita ki jaka ka balai spa ekar te ngiruk ngila sah dum tangi klam namar bengiruk ngia bon kami la jong ka contribution baka mai mariang ki plantation drives ki jongi ki prepare jong ki afforestation project ka jing thungding nang ta ki jing dipun khojwa te kala su long kala su san kun ang tu kan tikat badang ya kisnem pois arjar arpusan ho bunai no pra mencam snem ni baka dan katukalan handover ceremony jong ka sarkar bat kata-kata ka begiong kalau ada ikran sisa kalau mah kalau ipo ipeng kata tengi ngidang lengok yang toh kawan kata tambah exactly hangnu kawan kumnu kawan hangnu kita ki jaka ki bakimut man pentreng empat tip tengi persang ban file lembaga RTI onna ngila file ke RTI ngila nengkong dungi file sekat tourism department kata ke RTI ke jongi kesapan paino ki wat dau ita toh ngi file biang sekoik RTI kat bang idang wat idang lum jing tip senang ni nang tai ngila sutu bakadan ka jing keta yu dulu nang lumpong deng tambang empat dio pat kisah tar kiba pensai tikena halor kata kan tingidang ai up kata ha du si benai tam ingin sayo ka RTI napo tourism department ka perben kat kani ka bakan thup lang ya kata kalan handover certificate ka lease agreement bat ka concessionaire agreement kan Dei hang ni kan bangi satip ba ka tourism department kalahan over live hundreu ekar jong ulumpong deng ba live ho ekar ka Umyam Resort katika ka Orchid Orchid Resort sya ka Umyam Hotels Private Limited te ka ban kong mo Pio pediang ya ke Pio pediang ya ke RTI findings ke jong pineng ya ke reply kedai ha ubenai nama P file ke RTI ha ubenai Disember ni ha ubenai Feb mat ubenai P file ha ubenai Feb hadin bala dep sign ni katu concession agreement deh hadin bakila dep katu kan certificate tengi sa file pat saki beginning of March late February kum tahi mentau senam okay tengi Iba saya poi kai ka ba ya linti ka ba ya lam ngi ruban sim hadu kan ni senjam deh kadai ba ni kong ngi la persang sa ban wat ke information tingi dal adap wat ke information tingi let ke department repair ban bo ya kata ka petition ke jangi ti hadian bang la bo ke petition kamdon gono ka jubab le yang ke department sebab repair ke sarkar kamdon gono jubab ti hadian ngi la sim ke senjam ba ngi pin i jam media tang ngi lawan saki press ngi ang baki bar ke di bantip ya kan ti hadian bang lawan saki media amdan hiro gono ka response ng government tingi persang balik kendo bet yau menteri beri pet ya kan ka tourism ti hadian kejeng ya kendo jong yu menteri beri pet ya kan ka tanak tourism ula dinai bementah tu dinai tu ang ba habangi pin i ke petition yang pet sir kali lumpong deng kam long pen ai kan project ti hadian ya kata tourism minister ang kamdan ra po lumpong deng ti haba ngi pininu jol ba tourism minister habangi pet ya ka handling over ceremony udon hendrai lada ngila ikendu ang kamdan kata project apa lumpong deng tinggi saya ke CTE hadian bingi saya ke CTE ti uru uang ba kam lak ban long kata tinggi ban saya ngi haban wanca samadan bangin pen is kipras ba kum no ka tourism minister te bekene ka kam ti anda ngilaya ngila wat kila klinti hendrai naka sarkaro kam jubab sai kam jubab e petition ke jongi officially de ki email na dak city dei ling ba kita ki jingle lendet let's say ban ong ban chu deny bet kas permi ki clarification ki press hendrai mde ke jing tho tingi pada ngi sodo jing sania su kot lat
ti chairman hi ong ba ya kan ni te ngimla ban maju ngap handai hab ban mi sosoro te de kata kanong rem mengisa shim mekanik senjam ka bani kong do ka de ba pistang hang de po lumpong deng ide pili ho ka ni tuka ho ni ya sha shethe ka protest ki pin i ka plakat mengira shethe ka de ka silent protest ka mengi ya shethe ni le hi hadu lumpong deng hadin mengila lap ba kidan ka jing julor ki klau to ka jing pom de ndeng tip manu ba pom ka sarkar ka ong ba ka tu ka jing pam ding kam de na ka da ka jing le jong ka sarkar ken ka de ba ki ong ba ki de ki riu shimet ki bale ka tu ba ki la ya kem ru e ki ha ka tu ko por angut ki brio pi lawa jing tip e halor kata Apa dia berkata le ni kilawan clear nak tu por pangidang dan apa malki te kilawan bakli ong kila yo kem kita ki arngot namar ki penmi maki tu mag statement jong ki nagar yang jong sarkar tingi pot ibu jeng kli on da yo kem kita ki arngot to pen isa hang no kita ki arngot dia kata ro kem penmi ta kalau ke ke ba karukam tap it mian ru benengkong kumbai ong I advisor meneru ke bala penlong yang I bangin hak mi samadan kumeneng la pang pingi ngim de kata kan hon ke basu perta senong jani stai halor ke memar yang em ngitre ke kam kalau jong ngilong simple clean sincere ka kam ke jongi tang ba hapor nengkong ru sa bangin ra kan ni kamat ngila file pa ka petition ke jongi ngila pet I balai ba ulum pong deng ya hap ba penlong kita ki jingte lagi di permanent na ni long temporary na bapin wan ra ki jing put ki jing tem ki ba hui ki ba phile ki cherry blossom ke kamlong ila da pun pau sai ka tuka petition ka jongi ngili kendu yu tourism minister uang ba ola ka thup lang sa yu ni ulum pong deng ro tengi content kabar ngila pha sa ka ya ka petition jongi tourism minister director nang tu isngap ngi pha su cm ngi pha sa pollution board ngi pha sa forest jar kamdan e ka reply ki penmi mandaka press release ka jong nak liang joka commissioner and secretary jong tourism department usu penmi kata press release plus some individuals plus nang ta menteri rang ba jong iru uang ba kidon kita ki beriu ki ba persang banyalam bakla dadi bengimut banyalam bakla dadi bengimut balik kim dawan bet ban reply ya ka petition ka jong ikan pen phai ka lai ki jing tho ki jong philang ba petition jong la patai sai hang tung la ka dok sai thik pathik ba balai ulum pong deng ya hap ba pen commercialize kata da reply jong ka sarkar mo kawan hadin ba pilai pelong ka jing ki dei ne ko ha pedeng ru kadon hadin bangila ya su umiam nglawan hadin ka jing kenduk jong yu menteri katanat tourism kadon tangga clarification no commissioner secretary jangka department press release kataro limbak press release besuang ba some individuals are trying to misinform kata kali hadir ba pilet chapo lumpong hadin bengi kenduk yu tourism minister okay pandai kata ka barap lakan ni te hadin katu ngisa ong ba em kani tikila persang badinai cepat ba khab tip kan he bangi let sethi sa lumpong deng kan bangin pen I tangka silent protest wa te da ka sarkar so khya te ka khot te la ka khot tingla pen I biang ki facts jungi bro khot te ka sarkar ke dinai hadin kata tingin bansi bang simya kani kesenja not just for the sake of protest kat kini ki research and just for the sake of protest ka umla blok aku aman kali tu jing kali ba bona upai ba ru bu je ka tu ko ju ko jing kali mo ha ka tu ko RTI copy ka jong PUP yo na ka sarkar ka reply ka ong ba ka tu ka city ka ba ningkong original city ka pen I ba halum pong deng ki thmu bachna ye ta ki vilas nei te menu ba de ka change kata hapdeng bang ya ki mi hapor bala ayat ka jing sa tangan ka jongi ha ka sri ka ban riu nyau tika mi correction tika balingo kan menta habafi apply CTE deh te menta ka consent to establish te kambot applicant uba apply te u apply kitu ki bapen mi ka CTE banikong deh hangno tu CTE ni ka jing don kam ka jong u kan kum applicant ma kat kum ka jing don kam ka jong u tu apply kita te kiru nakaleng pollution board u ki ai ka permission ki bakin te ya kita te hakan ko nong rimpat menta baki pan kala tengam tip ading sakil ade ban cancel sundon ni ka CTE original kan namar ka application ka pair te na ka baki ani ka point number 2 number 4 ko mala I ha news barashata te habangi ngi ong ka sarkar ba ka sarkar ka ba ong ngi ba Delbino construction Delbino permanent construction tingi ong if not permanent ka CTE says otherwise ke thu da kumwe kambot ha ba applicant who apply ka CTE yakini ki jingtai te ka pollution control board ka ai gini ka CTE consent to establish te kambot ha ka agreement pat ki tho ba num dan kinu ka permanent construction kambot uni applicant violate ka agreement mo ka department concern ka dimension action ni uni applicant
Tambah ki ong em ki wan rak da koren janda ba em ngin change no. Overnight kata hadin mengilai ki sengi banyo. Long ke ke ba ngo thamula ha ba berkat nama ke deh hadu ke level jong ke sarkar ban ong bandon kum kita ki lapses lan gi jong baklam so ya hap ken. Ti menta banyo ya ke CTE ro kan hap apply kan hap don ke DPR. Hot. Nang ta ke layout plan, ke site map plan ke site plan na ta ter kan hap ya kita dei. Te kemut ngili apply ngi pan ke RTI ke DPR kan yo. Yo petang ke CTE. Ndai Ka tourism department ni kan go kon ka RTI. Ni kali ka tourism department atau pilayon em ka DPR blueprint ka beribat ya kan ni ka project bro kawai. Kan on tang yulung pun ya ka project bro kawai. Ka jubab na ka. No. Ke klaim ke DPR kemut pen ai ya ke jaka. Hadu kat tasnem. Klaim ke DPR. Tu pencai nga kenyat mo. Ngitip ba haus nem araja pusau ka menteri ki sarkar ka menteri ka kenhun ki menteri kelada ban sheme tu karai ban kentiu ka ban IY ka jaka sarkar na kalai post kan re post namo but pilapan ki RTI pila yo ru ki jubab na ka sarkar ba kanum don kamdon kataka DPR ke pa pen kremo ngakwa ban tip hang ni ya kan ni kan re post nam mendai ka ba ka sarkar kalai soi bat kan ni ka company Hatu ka deka ke soi baka IHCL ni kia soi baka Umiam Hotels Private Limited manu banyo kam kenti ya kani ka jaka na hadu on repos nam tong pen sai ka tamo kin dia chuang poi mo pi ong ya ka investment jong ka investment policy jong ka government hadin baka pen mi kitik sinam balada ketuan rai ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Amendment jwa kimut ban thap ya ka land bank ndai ti katar ki ong balai post nem ti kalami ke jing persya pa ba bajur ba ong ba em kam la ban le kam kata direct purchase ke di bandon ke purpose ti to ti ladangi poi pada ya kene ke case ya kene ke issue jong kene ka jing ajaka ba sedang ya kene ke David nado usnem arhajar arpusan mo kene Julai kene la tho sai ba the above decision to the above decision a lease agreement dated 11 July 2025 Hakni kapor ilade I Timothy namano empat day has been executed between the Meghalaya Energy Corporation Limited and Meghalaya Tourism Department Government of Meghalaya for leasing the plot of land situated at Umiam Riboy District Meghalaya measuring an area of 273.41 acre. Kamut kajing sedang ya kene ke baro kelas sedang na do usnem arajar arpusan. Dai kajing a jing sim ya kajaka na ke MECL cepo ke Tourism Department. Ti hadian ka to ni hadian kan ni sai iba kaya ke MTDC nak MTDC kisa ali sa kanika Umiam Hotels Private Limited ti kajing kali ka ba ngi kwa ban kali kan kamtam naki hot kam kani kam dai ka domain jongi mo environmental group bagi kali kata ka development ka kam jam henrei hadri kal awan pada hanika jingathir Tengah kuat ban bu jengkeli kan jadi ki eminent personalities jong ka sarkar bami hakini ki at fair ki bayro ya ka tata ya ka ICL ni na kaglang gaguntek ni kam question kata credibility dong ICL ni claim kan tho e kata tata kam kan tho kata ICL tambah ka jengkeli ka jongi ka bami hang ni kalong ba sei hakanu ka benta ka don hakanu ka dur lani ka benta ka ba kata ICL ka don benta hang ni ka project ni kuat bantip Tingin tip te nama ki agreement ki sign berok hot nado ki bidder nado concessionaire agreement ki sign bet nado ki lease ke bagi handover o sign Umiam Hotels Private Limited. Tegajing kali mentah ni kalong where is IHCL stand in this project. Jadi ben pensai kan kini ki lada pilapan kata ka MOU baka sign ka sarkar baka IHCL. Kini berok hot. Mo. Lihat mo bawa lah kata. Kani ketika RTI reply bagi ai na po tourism department mah. Te ki ong hang ni kali how to ka tourism department kalahan over ni am kita kalan syaka IHCL how bidai ba ketika henru ekar na panta kata development jong ka resort ban ka spa ti ki ong hot henru ekar jong kata ka jaka khando lahan over syaka Indian Hotels Company Limited part of Tata Group tam kani ba ka certificate kan certificate of handover certificate of handover handed over by Meghalaya Tourism Development Corporation taken over by MS Umiam Hotels Private Limited. Kata ka jengkeli ka bami hang ni kalong ma hakano ka dongi imsay na marba. Hoy UCM la ong bangkin say ti white paper deh.
Gua ban pen igen hang no kata white paper tu jong pi ba pi ban pen igen ba pi kadon benta yu kata ta ba kai sial hakani kakam. Hari pula rai kan gajing kali kamak dulu menteri dang ba gajala jong ilani kamak jong menteri kam kita kam Pi tang bengi pani ke tang bengi le ke ru umdan jing pensai. Deny. Kadang kata kajing deny ya kata ya kini kakam kan. Tingi bu jing kali ba ho ngi ngimtip hakan uk benta kadang kata kai sial hakani project mo. Ke bengi lap ngi kadai bet ke MS Humiam Hotels Private Limited. Usia mu orang ke sarkar ke senai kata ke white paper. Pila follow up elor kata? Kipat ba hi nomor ba PE ngi ikran ke lumpong deng mo ke domain jong environment group kadai yu lumpong deng. Ngi la kran sai bu ya lumpong deng deng kata kajing demand ngi ru hadu ha ka last minute ru fini bang on call of the project from the call of lumpong deng, keep aside lumpong deng from the project. Tu ngi kren mentah lo ke lumpong deng mo. Kum ki environmentalist. Ngaku abang tip mo ngasu thu shwa ba pin rai ban yaki pilale ka research ka jong pi pilale ka study ka jong pi halor ka tu ka jaka tang lumpong deng deka area ka pa yam hi bro ka bai ka ka pi sham ka pa pelong ya pi ban mi shakman ban persya kan ka project na mangi su thu pakat kum ki media reports ka pa pila kren ka ka pos ka pa pi ba ka jaka hang te ka long sensitive ba ha ka nu ku kam ba Yau lumpong deng hi ngi la ong na du kasingi ka bastang haduk mentar ngi yang kata kanong rem ba lumpong deng udai ubangi ngi ong ba uleng u ecological fragile system. Nadu kini kisnam bal adapt shwa bakinwan kini ki project ki to ki ong ba ka umiam ka deka artificial lake ma kata kapung ka ba artificial namar baki kisni ki dam no na benta ban yo ya ka hydroelectric project. Tambah kat nang yat kisngi ki por kaya kadang yat kalalong kan jakari tengen na benta kini ki migratory birds bar kumju ru ya kini ki endemic species semut ya kita ki jat jeng tau ki ba pila ban sem tang hang tu bat dei hang no ka jak kawai pat ka jaka kan ha ka research ke jongi ngi lap ba ki don sipun tli ki jat sem ki ba per wat nak po ka ibad ru ki lap ba all time ka jeng study ke jong ki hapo ya ka kapung umiam bro kawai ki don kumba prapusau tli kita ki jat jeng tau avian species. Hapo mengkler bro koi kidon hap adu saus pa sau pu artli kita ki species tambah i umiam hakane ka saudong saukun jong ka umiam kidon prapu saut li ki species all time. Tek lengba ka to ka Asian waterbird census ru menhakani kilap 170 something numbers kata tambah across katlai tli kita ki species. Menha usnem arhajar arpulai kidon kumba khatlai teli kita kijat species shispa khanda ai pusan teli kita kisim tenang ta hakani pat jong arajar arpusan kalanang hiar kadon shispa nyo phulai teli kijat kisim across 14 species kat south teli kita kijat jing thau te ka umiam hi bro kawai ladangi pai khmat beng kam ta ka ukapung umiam ma saudong saukun jong kapung umiam kila dan lupa kini ki restoran ki hotels ki jaka ba ki breu ki room ki mi ka hoi hai ka don ingim kan thok kita milai kita bro tambah ki don ki sim ki bajuri tengen hakini ki jaka manta ki la long ki phalo no kini ki jaka kan ki hap pet wir no si ki wei ki jaka tambah ki jo ya kapung umiam na mar kadai ka wei na ki wetland te kiyo jakari tengen kabangingi ong hakatin pareng ka safe haven ngi ong nabenta jong ki statang hakini ki dolen nong ki badan kembasan retli ki dolen nong haka berit hapo kapung umiam tai kan te na kini ki jaj sem ki kita ki migratory kaba haus nam arajar arpulai le kane ka BirdLife International kalalap ya ka great spotted eagle kadai ka threatened species kapo ka IUCN list kata kawan ri tengen hang tai hapo pung umiam ba kau kini kidol nong bat ha ulung pong dengru ni kum kajat benreu kinong me khlea kham tam ngi di ban song sarong ba kini ki sem ha ba keleng saudong ka berthai kila don ha kathmir jong ka jing do jat kiyo ban ri tengen hang ni hapo pung umiam ka jong kan the plus lang ta ki don saki species ki belong endemic ki ba um,  umlap hang no ha perthai ru tang hang te hapopung umiam phila ban lap  Te
Kadai sisa kumbaki ong kiri temen ki jongi bakari kasi jongi kadai kari ka ba it ki play. Kanu ngi di ban keduk bat ngi dai ban bat ya kata. Hendrai ka jingle jong kan ka sarkar pat menta ka ban pentut watang ita i jakari tengen ki basong mata tang ha kini ki dol nong ki berit lai pun ru ekar ka nu kini ki sim ki baher keleng saudong ka bertai ki yo ban ri tengen tang ita lai pun ru ekar nang ta ki dan kini ki berit ki lenong ki berit tu watang ki taru pi ko ban pendam no sunan ni ta ka jingri tengen ka jongki how tu kamde ke ka ban pen ki men siam yangi kamde ke bangi ngin long concern ngin long macam kia namar lada umdan kum kini ki judge sim ki bawan ban songri tengen hang tengam ong tang ki sim ki don ki judge jing thau ki ba per ki ba par halor ka khandau ru ki ba jengi ha ki ba sapar ha khandau ke jongi ki don kita ki judge jing thau ru ha kini lumpong dang te kal no ulong uta u biodiversity zone kini ki lumpong dang u lumpong dang nang ta kini ki dolen nong de ki wei kadon ru sakawai kata ka baki angka paradise flycatcher kata paradise flycatcher ko di ka threatened list ti kapung yam da pipet ya ka manta kadon ha kata ka A1 bat ka A2 list ka jong ka important bird and biodiversity area A1 temut ki dei ki bagi song ki threatened species A2 ka dei ki endemic species kan kumala batai mana ti watang kini ki jaka khandiat ki basong ri tengen kini ki marat ki ba ublei nombu nong thau ki jongi ulakar khuingi karhai bangin imlang bat ki ban sumar sukhere ki ya kata la dangi don gajing temu bangin penduk ban pendam ban pendisplay seki biki ong kten pareng asrai ka jing tim khon ban ria bat kham tam ka jai ban ria ka jongi kan nong ka bechor pa Ketik kemut ba kitu ki lai kat south li ki species mo jong species ki jad sim ki ba wan ha ka tu ka kim dei bagi dan tahu lupung deng dei hak tu kai miam hi prok pai dei migratory ki balet what iba alos mo ba ko do hardware play ban sukla na kan te itu iba ro iwan ba ban support yang iba disket tree jong kini ki terso badan terso valley kan bade pet kini ki amuro falcon ya tu ingi ba kawan suana lumpong deng ki selek cete te ngi ki don ro Siberian crane ki bawan ri tengen lumpong deng nang tu dak la de season jong ki bikin let te kani kadi ke breeding space kan ya ki judge sim pair kalau ada people thut no that we commercialize how film don structure and if don ke human activity ke balet bawan kadang ki festival te kadang ke sound vibration kan keta kan je kini ki pro tingi hi nakal yang ka Green Tech Foundation gila yang persyak ba lek ke pilek sei ndai wat keta uni lumpong deng okay Utu dat kalong ko ni mo ki migratory birds ko mga chupatai ki parlo hang ni ki de ki sim ki bawan na ki we ki jaka ki shuwan ya lenti nang to ki shong hang tu shipang ki saya biang pade mo ide jaka ki shushong ri tengan shipang pon ne dia ko aban kali kan ni ka we rumo namang ite ba utu lumpong deng dei de bala ude menshwa bala baju penon kam de iwe ne ki rirang ba ka jela ka jungi dia hakapol ba ipanan kam i ya katuka jaka pade hatu kamdon kanu nu jing pentut ya gitu ki jaj sim ha tu por ba ipanan kam daka mat saprang group mo mat saprang group te ha tu idon tang ibot house ijong i nang ta ila sedang koi ke initiative bangi ru ngi ko ban yaro ban appreciate ilale kata ka forest of remembrance sang tu kajing thung deng ban of forest ban pentung ban pen bon susu iki deng ban penerban ya kalau ko tetap jong lumpong deng ti ngitip ni baulong pongdeng ude utabangi ong hakaktin parang breeding ground bakati ka jakap open kharoi ki chach sim ki ba pher omde tangki avian species ki sim hendrei wat ki marat ki mereng ki bayat haram koru ti kajing ka initiative ka jong i kalong ka babha namar ba idang penerben susu ya kata ka jakari tengen ka jakap open kharoi ta ki jaching thau kan ti kam don aruna namar kamde ka commercialize large scale pi kiwan ki bru ki shwan ki shong tu ki sa smith ki litpet nang ta plus umde tam kiwan ban chong sa kiwan ban thung dieng ru ta ka daw de pi plate ya po lompong deng mata ki don ki plate berit si ekar iya ban batang si ekar mi ile iya ban bat kata ilale hai bor jong i berit ilala ban bu ki plate bayo uni dieng la thung di ta utau snam tugas ngi bangi poi ban let deng kong do bangin lit penong ka silent protest po lompong deng i dap de ka jing ngok thang ka bakrau ha namar ba wat itu ki dieng ru ki plate dap thung ma i bat ki tu ki bawan ban yu ki la sa pom lot Tagabol pila tip hisa ki daki jong ki kamat dei. La daki jong ki kamat. Kanut li ding ba sa ki blasha pengat ha to sngi.
Mending hak tu sengi like hak tu por. kat badang pek ke khamat ke jongi kat tah ki deng ngi kidang khalam kat bengidang phai sedang ki deng kidang khalam bat sakadiang bat sakaman bat sakamat kalong hadu kata-kata Hak tu RTI ke pipan ma pi bu nem ke jingkeli ba hatu ke sarkar la pelong nem ke no kerja research ne kerja study hak bai day bat ko yam kan thu biau lumpong deng haswa bakan ong ho ya kan ke project. ngi khlem ya bu kata ke jingkeli henrei hakawe na ki meeting hakawe na ki meeting baki ki khot yangi hapor bengidang yat ka hangga strike ke meeting bi khot i director jongka tourism i kong pakenten tingi lalet tingi labu kata ka jingkeli namar ngi lakwa bania thir sipun hakimat hawede competition ka jongi namar nadu ka sengi benengkong kim ailat yangi bengin ya please tang competition hakmat jong kiru te kat bala ipor ima ibenta bengi yo bania pensau ki jing songkya ki jongi halor ka jing persa ka jongi banwanra ka jing ki jing tei bafer haulum pondeng yo ban kli director ngi am bahau tu nakaliang ka jong pi lale ne em kanu ka kenja research rani kanu ka jing wat benia halor ka jing long kerpang jong ka mai mariang haulum pondeng i ong ngindang le Okay. ngindang le Ngindang le. teng hang tang labu ka jing kli ka agreement pat Hak jaka pin le shwa nama kum pi ong pi ka de ka ha ba ka A1 and A2 category ka bamut ka de ka dangi sung thu nakaliang kum ki nong ya dai ka mariang ti ka de ka ba kongsan ba ka tu ka jaka mo ngangej ba lada ka sarkar mo lada ka sungkya ya ka mai mariang kanjin dalale kum ta ningkong Ndai te shushong kawan kelima halor ka dika bentahi ka bede bat ka lumpong deng hadin ba piyo ya ka tu ka rai jong sarkar hadin khat ars ni ba pi pelong ka tu ka jing sha thangan dei ba ka ong ba kanum kan thup shu ya amde khoi kanum kan thup shu ka lumpong deng ha ka tu ka project ha ka tu ka jaka ka balai phun re ekari ai mo te Hang tu ke ka jingkular jo ka sarkar ya pi habak bagiwan ai ka tu notification ya pi ki ong bai ka tu ka jaka ka lumpong deng ka bakila ai mo riu pun riu acres shaka Omyam Hotels Private Limited hatu katakan riu post nam rukan lat no na ka lumpong deng Katkum ke jeng yok priang ke jongi ka tu ka sithi ka bapa i joint secretary tourism department sha ka foundation lumbai chairman ki lak kedau sai hang tu ba ya ulum pong deng hi kin exclude bet na kanika overall project jong ka Taj Resort and Spa ka bagi te ya kata kan ru post nam ru kala exclude pat ya kata ka jing mut jong kiru bakin wanra eta ki festival e eru kala exclude takadau ki omba kin sa suitably amend ya ka concession agreement tengi ngidang hapan follow up ya kata bahkan no kata kan new agreement pak ka batmai ka concession agreement ka pi mut ban penne pat kan ya kata ka jingtei ka jong pi ka pada stay kaliang jong ka Orchid Resort tambah kat kum ka jing tho ka jong ki ka yeng ka kadosai bakila exclude ulum pong deng lada ka don kanu ke benta ka balik si baki pat ba ki dang don ka jing kali la ne manu nang ni nang tai ki la bat nong ba kan ni ka dei tang ka kom tang ban peja sa the peja sam ta sipor but kinang ya le hi ban wan ra ba ka project haulum pong deng ka jing tho ka jong ki kan yeng la sai ka singi but lada ki muslia da kum mai pat ya to ka jing tho ka Green Tech Foundation hi kan dei ka ban nung kong ban lam khamat ban yakhi biang sa sisen pin yai budin ya kan ka tamre hadu bakin doong banda kelai kata ka concession agreement kanu por tharai pi kum lawyer kan simpol ban kelai kata ngatrai ladai bikila ban isu korrigendum simit tengah trai what ya concession agreement dok am simpor kanu simpor iti kat kum ka ngangai ka tut pion pediang lembaga RTI ka jong pila ni maybe ka dan haka concession agreement ni haka CTE hatu ka dan ka itai benta piong de baka bakila kelan ai ka tu simit piong kelan de bagi orang bakal numdon syuk kita kijing tahu belong permanent hak kata kan breaking down deki way pat ki judge activities kum gini ki festival berpair ni kijing samit ki camping ki kita barok ni atu ya thu ingas because last time ngi shong mi keren deng ngi ong ba katu ka jung ki ong ba kinum pentut ya ka saudong sakun jong ka lumpong deng mo hendek kami nang ni pada kalong ba ka jing sokya jang bapai ba pada kalong ba si sin be pila pelong ke festival gitu ki jing sawa gitu ki plastik ki emang ngin habal perkhat hab long practical ngi pet ya kamera la kumpi ong pet ya ka word slick mentah kani ke de bathaw sarkar hadin ba
la dep sumuto dak high court deh kani kadika Meghalaya water bodies guideline 2023 ha kani la kranchai ya noise pollution. Noise pollution directly result in decline of a truly unique and precious species that is endemic to our land. Ha kani lai pen depend mo ha ke preamble ha kani ke preamble kalau ada thought shai ba many water bodies in Meghalaya are threatened by discharge of untreated domestic and industrial effluent. Oh, katakan and construction. Ha kani by the construction kani ke para po. Ini kani kalau akan shai kani ke bathaw ke sarkar tibeli kambot hi ka ek bakata. Itu dia water body conservation. Among saya bahai ini habire bat kani ka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines arajar arpulai kami hapor bakadang yat ke PIL jong umyam PIL 10 of 2019 te kawai naki kajing temu ban rai kani ka guideline kalongba haba kadon kata kajing ma ya ki wa ki jongi na kita ki construction of buildings and other structures in close vicinity of their banks resulting in loss of biodiversity and disruption in flow of ecosystem services from the water bodies. Kani ka kranchaj phangki vicinity ke muka saudong saukun jongawa. Kat ba ka jingle jong sarkar jela mentapat kawan ra sendan ubreu benabar bangim yatip mpaji asom menuru ha pedeng sendan. Kani ka guideline ka jongki ka kranchai sapang bangi de ban limit ngi de ban pengor bah kita ki jingte ki bodan saudong saukun jongkawa ki khangi ki ki judge establishment ha ka to ka por podang yat ka PIL mentapat sendan la adep ka PIL ka ebrol ki wan ra sendan ha pedeng jong pung umyam and plus ka guideline ka jongki ka ong badala dan ka noise pollution kan penthut ji sai kata ka jing haroi jongki sim ka jing rit ngan jongki sim bat ki judge jing thau ki ba perang te pa pung umyam te kumno ki mut ban bypass wat ya ni ka an ka jongki ru Ni suatu bagai kani ka isu ka be day om tang jo lompong deng deng ko umyam ka jaka umyam hi borok ko be kalong kibun bhaki jenek kisna ki ke jerbat bahana marba kidon ki PIL kidon ki kini ki mental kelas dang sakini ki how aga guidelines kelas dang sakani ka isu jonga joka 5-star hotel hang ni ngaku aban clean up mo kat kum ka jing tha jonga high court kat no mitari e naka wa ka baki sha ya ki nuk establishment bantau ya ki nuk jat jentau ha to kapor podang yat ke PL tanga sngo na to kajing ya termin karensan iba kentama I weni ki sini advocate siapa ka High Court Meghalaya la ong ba kadon kata kajing tha ka ba si hajar mitar na ka rekat kum kani ka guideline par kidon lai benta ba nada kajing he kani kan ong ki non riverine ki piar benta appendix 1 but appendix 2 kawai kadika non riverine water bodies ka bakan thop ya ki pung bat ki balong stagnant ki water bodies bat ka baar pat ki de yaki batut kan tahabe dei bat ka kan keren habe dei bat ka yam hi namar ki kan thop ya ka kum ka non riverine water body namar ka area ka jongka kadika don segi 1000 hektar tam mat ka yam bro kawai kagangat hakani kategori 3 above 500 hectares lada ka area joka water body kadi kata kandai sanpau mitar kata water body setback bakin sedang bantai but kandon kata ka regulated zone ru on top of ya kata kandai 4 times on the bakla kadon ka amendment jong kani bikil awan ra kadon ka regulated zone ru tangga water body setback kadon ka regulated zone ru ka water body setback kamut ba kin haban ken lupal shubu da kiu ko umne ho naka high flood level kan highest flood level kan nang tu kan long ka ba mut ba kimdi ban kenya ti hakatu ko pol baka klarangat hindi kin haban anticipate lan kin dapat kemilin ti lupa da kiu ko kan kiu kan hadu kat nu kan kiu ko kan suwa kiu ko hadu kat tau point no point A temnu new point A hadu point B ka di bandan san pau mitar kan ka jingjangai how tu pila pan jing pila bu jikali halor ka sarkar la kataru baru kai kita petition gila pak temen respons ka reply ni malor ka benta kat nu hadu kat nu ka sna apa ke DPR kamdon bikin sena kum kin patai kum ke DPR kin padon benta tak kadau kan gi ki wara kum kini apa lompong dang kini hakam tam lompong dang kam de kam import ke development kan ni kalau ada ke displacement ya kini kejajing thau pak Namar pa kani ka issue kalami perthai gumni kan ti kibun ba ki bayaran halor kani ka mat bat ki babun hi nakipat pa ma ki ong ba kani ka issue ka bun ba kita ki regulatory lapses ka ba ka mul ba ki don ba ki jing bam shai la ni ki jing ko hang ni hang tai kham ta ma ka bayai dai ba ka jing ya te kular
Hoi kajing ete kular apa dengan sarkar. Ani apa dengan dekot ge meki snap rekam jo sarkar lek apa dengan tourism department beka MCL rumah kumba pilapan I ke tuka Genesis sini do hajar arpusau ter hadu ubenai feb mentamo beki ong ba nadu beki bakarai ka kenhun ki menteri hadu beki dahan oversnow yang tuka caka Umiam Hotels Private Limited kan tika kalong ka ek ba upai ba hin nakata ka bentalong syai te mangangai pada pi na kalian gajong pinamal ba ka group gajong pi bun ba ki experts mo bilay jong kum uwe ni ki lawyer sa pi pe thu ek ni ka jinglong jingman kam ta ma ka de ba ka jing soi ka sekolah hapeng ka sarkar Meghalaya bat ka Tata Group ISCL kum ki ek jing kali ka ba wan ha ka jing mo chup ka jong pi ha ka por pi ong na ma pi ong syai ba pi yo ek tu ka RTI ro kam don ni ek kum kata ka ban ong ba mi I kerteng ya ka ICL kendiat mo te habai de bat kani ka jing ya keren hot ni nak kalian ke environment group la keren bet tek lompong deng ka stan ko jing kalong clear la poi pada ki bentar de kum baki ong boro-boro ngi ikla don ka jing thok ba beli ki gen tek ki persya ta development dei hendrei habangi pet sisa ya kani ka jing kan thok ngi ibu ka jing kali ka jing kan thok ngi at what cost ka development at what cost apart from ecological sensitivity jong ulum pongdeng bat ka pong Umiam mentang ikran ro ya energy security jong ka state hang ni pikiran ni gadam ti mentang ni bu ka jing kali ka sarkar ada kawan rakyat tak development te kembak lale na ka cost benefit analysis ki negative externalities ki ban mi nang ne ki marginal social cost marginal external cost ki ban mi nang ne mentala dengan ikran ni energy security jong ka state kani ka hydro power plant mo ikran ni ka dam safety Upgrade ni facilitation kebayat 40,000 cubic meter per year. Sedimentation, mentah kelak sedang sekiti surak bafinyat nang tempo Eastern Bypass. Nang ter ke sedimentation nang ter ke bajur ke Pong Umiam. Tim mentah penap ken mentah sedimentation ke bon ke lifespan jong ke dam ke akut. Mentah penap ken mentah lada ke hiar ke water level kumno. Ada kidon ke construction major construction ke project mentah kendon vibration ke dam ke safety kendon mentah penap ken ketaan uduk usuk la saya dah ke water body water level ka hiar ka bailat ka generation kan hiar mentah penap sim senaki nepco penap as ka transmission charge sekani ka power grid mentah la da unit ini kan in plain simple terms ada unit ka lat ka dei san pia te la da pihak ban sim na ka na kiwei power grid na on nepco plus kini ki charges kin one katsan dengan kasih unit. Tengok laisa ya ke ik berpisau mentah. Te plus kata ke datang ke basic charge kan ini kan kata ai berokhat. Terkadang iong bahkan ni ke isu hang the kam de isu tang ke isu jeng itu isu nong 176 megawatt. Betal ada piduna kalat nang tu piliak cu umtru nang tu pihak sekaleska. Ndai kita ke ik berok kan loss mano ke cost yano kata ke development. Pihak all sorts terkadang iong kan ni ke claim don ke public consultation ada pasang. Kadang-kadang ke public consultation te berokhat ke expert ke laban pool mentan duduk ki business entity kawan ke 300 crore project te ada kadi ke resort te mentah pihak saya mentah ki business entity ki badan ka tourism field mentang nang ni kisno kumno nama 300 crore te kam dei te tang sipau kamera kan dei ngimtip kam dong di PR ngimtip ngimla banong sanspa 1000 kamera sisin hi bagi ki business entity hang ni hot ngim question moi credibility jong tau ICL tang balok sisin bawan ke business entity hang ni ka main objective hi kadai to maximize profit to penetrate the markets mentah kini ki business entity local business entity by dai hapo kai tourism kin kiso gumno iku ak men kir kin pensau ya kata sur jong ki chakmat whether it kalabyang em bangin ya kata ka high end tourism nang ya nature base kumangili hang ni la da piong when you take away nature you take away the culture mentah kini ki barokhat mentah ka dam last session ki dam power minister dang juba ba kadan ka dam rehabilitation drip stage 1 stage 2 stage 4 kadang ya tang 30% kata rehabilitation mentah kumno fin solve kata ka yakini ki problem barokhat ka cost ada kadan kono ka jing paklang te kan cost bon ne kan cost dunan Ikawai ka bang aku aban kelihang ni mo kani ka jaka jong MCL menchwa katu ka jaka badan ka Orchid Resort mentah including katu ka Nehru Park nang to katu ka diga baros kata
Ketika cakap jong tu, ketika jong MCL ni kan jong tu dah. Tung ke jeng lap jeng itu orang bana MECL kalahan over 200 Oh, 73.6 273.41 acres. Not kalau betul lah ikan schedule of boundary kan. Dia mentang ni keren kaya kata energy security jong state mentang. Jika loan ke bedang sak kadang bon. 565 crore cikan ko. Te full bear. Mentang hap tu pen. Ho ingin persak kita ke development tang ba hap ken kan. Cost benefit analysis kan dan. Benefit kat no nak kata ke project kan cost kumno. Fidan construction nak kita ke meja construction kadun vibration ni kan ketaan ni mengadam. Mental ada hap sna jengki hap sna sa te cerum baganum ketak kadam. Te mental fin sna building sini selor hap kan. Tikini kita concerns ki ba oh nak green tech ngimla kamde ke domain ke jongi mo. Tamang ipen so pa ba kadibandan ke public consultation kan jalan kini ke baro. Enggak suatu mo piong bakam de ke domain ke jong pi ba pin kran dai hadin ba kilami kini issue te obviously pin hak man say ke Islam pin hak ya pinpoint ni kenu. And kawin ko awan boj kliang ni mo ya kran halo to ke PIL jong usna marja arpuar mo ka ba sorry kandai ka to ka ba ka kawin ki judgment kabenta jong bakal le jong district council kan ni piong pi date of order kat santre 9 November araja arpuar mo hang ni ko ong high court ka ong hang ni ba it is hope that the state the district council and the informed citizen cooperate in ensuring that the natural beauty of the state and its vistas are preserved for the future generation and are not lost at the altar of a quick buck or in the name of development. Long tu kelak keren syai. Namar kani kadi halor jong ko umyam hinde kani ko order. Kadi namar bami ke tu boong bali ban hap sna. Ban thai bi sa khang ti jing tai so dong. Ti kwa ban keren shu mo halor kani ka expertise ka baka IHCL ka ban ra namar kumbagi tip hi ba IHCL kadi ka weni ki hut ka companies ka ba pau ba om tang ha ri jong in re perthei bro ko bai ba ki don ru ba ong ki don ru mo ki katuk ni tli ki articles ki ba ong ba schwab kan le ki nu ki project kada don kita ki lat ki lenti ka ba kada shim kum ka company ban penting kena ba kam nom don kan no jing thot e ka mai mariang but ki don ru ya kita mo ke sustainable development ki goals ki jong ka ICL ti kumno tharai hatu pidon kata ka jing shania haka ICL baka wat la dashboard mentaka shim ya kelumpong deng ru kan penting kena baka numdan ganun ga jek pentot ka jengkili hi ka bangim nim patsa ya do menta hakanu ka stan ka yang ka ICL kan project mar bangila i sibon gini ki kembakran mana kita ki eminent personalities ki bami haki arts jong sarkar bakila keren ya kata ICL ki keren kita tangirung itip ka credibility jong kini ki company semua ka ICL kamtam jong kita ta group kan kam jong kata sing klam question ni kata ngi kam persa kita tambalong ka jengkeli kalong hang ni menta where ha ite kidan kita ha kini ki kot kisla bagi sign hang no mentangi ibe tang Umiam Hotels Private Limited ubeda ro de Umiam Hotels Private Limited concessionaire ro de Umiam Hotels Private Limited in the form of SPV tekini lagi lapan kenya ke agreement ngatrai ndem ni pesai lang ke agreement is it possible ba beda ula mende u SPV ka jong po kawai niki agreement joki yang ni lagi ka ong bitaba the selected bidder has to form another company within 30 days hadin ba after being selected as a bidder ban pentrain bata ban form ban take over as an SPV kan so all this time nang mud ba ubeda te ulang unwan ha do jong ICL but SPV as a developer te undi Umiam Hotels Private to kam ta kane kala thona dung ni basdan hi kane kala tho ba ni hi ude hang ni concessionaire ude Umiam Hotels Private Limited selected bidder ude Umiam Hotels Private Limited Tigini lah, apa lah thought development, operation, maintenance of Orchid Lake at Umiam into a 5-star luxury resort along with Lumpong Deng kita. The design, build, finance, operate and transfer model on PPP. Tapi SPV dan su benrap andit SPV lariu tahu special purpose vehicle lariu special purpose entity mah kebagi ong. Udai bandai different lani udai bandai ubaya pair na kataka parent company kan. Sebut iba alam idai parent company A ngang ada some other company bang ada B. Nga mai iriban form yang mai bat bapiate sa sekolah bat no
Tepeni yang akan bangan long tau SPV ban pentrai kami kan projek kan. Temut kat ke 14 ngan cu point out sakawai deh kawai nigi press release jongka government hak tu kapor sua bangin sedang yang hangga strike yang ba the duly constituted SPV Umyam Hotels Private Limited. Then temut uni udah uta upala penwan rak kenang bantai ya katika projek ang tai kan. Namentakan nikah resort kan. Temut mai as a parent company i engage uni SPV un pentrai kita ki kam ki bai kat ki bari hang tu bantrai mo ki bari jong resort and spa. Lada ka fail ke project ru uni SPV dan liability dan binding dan error ke parent company. Baru kan boy bansim kia bet di parent company kan. Tementa lada don uta USPV ubaki lasna kenang ban pentrai ya kan ke project balai pat ke tourism department ka hapkot ya ka tender. Iya apa point? If there was a duly constituted SPV for this project, balai pihak hapkot tender ban apply hiki bids. La temu lupa ba kan percaya yang sendiri. La temu lupa bayakan ke project on tay de uni ubreu. Pila aktif saya ba on tay de uni ubreu. Terbeli pat pikot tender. Dah hot tender tu ki habdan am ki beri ki ban apply ka tender ki ban send ki bids ki jongki. Tambah ke government ke pemi ke press release ke omba the duly constituted SPV for this project. Temut ulak dan lupa uta uba mut ban pentrai ya kan ke project the same on the same subject matter kepada ibat kan ke project hi balai pat pihak release ya ka tender kan. Menu ki float dia kata tender ba bagi kot kan ni October 25 apply so ya kani ujab Umyam Private Limited, Umyam Hotels Private Limited. Markat Limited. concession agreement kita selected bida di Umyam Hotels Private Limited. Kat notally ki companies ki bawa nation menta kani kapit. Ya kata tengah kamptip ni kelam ya kali. Ki kampan long RTI kata. Namar kanir ngitip hadu hadin ba harin dingi yo ikaning Islam ban research. Menu ki Oktober ka job ya kani kapit. Oktober ki job kani menu ki constitute pada ya kata ka SPV. Kataru kam syahir na kalian jong king step baik tambah ke concessionaire agreement ki execute HU benai rempang mentau senam arja arpun reu. Kan ni kalau mention. Kan ketika kepada concessionaire agreement ke bertaya kata SPV duly constituted kan. Kan ketika press release kebayaan 10 April nau commissioner hajing sisa dah kadai akan ni kerukom deh. Kalau apa yang harus tu kejengkeli kejong pi benda bang kami nak mencuba tambah kata procedural lapses ke PP race benda deh. Hari salah di bakal long akan ni kerukom bau selected beda but concessionaire de ujuk kadai bandon a different document part ke bapen i selected beda uli ase udi touch. Te ubayo concession part udi umyam. Tambah kikot kisla barok ke bengipan lembaga RTI kalau alut hang ni hang nur klaim don tang utau dak lani utau basain nakaliang jong katat. Maybe kadai kumboong i Dr. Benjamin maybe there is a bigger document kebaga sarkar kaya sign bakaya CL kabakam tre pen pelai ba maybe kumbai ong ba na do pasdangi ka sarkar kam tre ban long transparent ti kasakawi ng ko ban raise hang nimo na menden i ba kentaro dahagi i hakatu pan discussion i ba kentai la ong ba nadut ki snam baga diga jaka kalang don baga Assam mo ka lang diga jula Assam hakapol baki mo bantha banle ka to ka hydro project ru ki da panjing bit na ka district council tebali mata kanti ka district council kam ka long silent ni smutho baga diga jaka sarkar but still the district council ka constitutional body de ka sokya sha ka de wan shakmat kan ban raise ko ni ka issue hatu ka kladon ni na kaliang ka district council ka bayade bagan ka benta. Kabai ni berdistrict council nomor pengikiran di dakila ya ke CTO hadir ke CTO deh training license kini kita ngilak bo ke jeng thok district council ki ambai nak lang jeng itu ke sarkar compensai te nak lang jeng rungin hap po sibon ke jeng sarkar te tangkat tahi nak district council to nak lang district council la kam pai le kedua kata tingam tu obviously ngi hap ban clear district council hi kawai kendiat benda ka asukap ban ma ka ba ngai ka tu karensan ya therde ka bala pelaj men nga singi idon i Dr. Benjamin yang balik si kadang kata kebiga dokumen ke bakim kim pelat ka yo teka jingle ke jongki bengilapan ki dokumen sebarok lembaga RTI kamdon hira ta ka signatory jong ka touch hang nuru teng kapan perkhat ingi
how to kata sru kadan bentana kadan bentana kan Kuat project kasi jubab nak kata sebentar. namar tajin sisa bakadon kata ya ka handover kamtam hebre berkajaka omlade bakata kandan bentah katu handover certificate tambah Tarai dia ketip pikat kata kenum tip kenum. kata kan Kelas file hi kayak gitu serkar mi kan kat ka handover certificate du kamdon ka kerteng jong kata kadan ka kerteng jong ni Umyam Hotels Private Limited kan take what role kembang kali menai advisor ong ba barok mentaki berani kata ke reputation jong kata ke credibility jong kata ki mi segi ads bagi propaganda nak sarkar jela bagi berani kata bakalong credible kalong kumne kalong kumta a b hadu a to z menong hadong ngi bu tanggawai ke jeng kali hangno kadon kata hakani ka project nadu ka certificate of handing over ka kerteng kata ka claim reflect ka lease agreement ka bayo 100 house nam na benta 100 ekar hakador ka ba pralak tengka sisnem kam dan hira kerteng jong katach ka concessional agreement ka ba patay tik patik ya kita ki jingtai ayu ki ai ki briban le nadong hadong bar kani ka project ka kerteng jong katach kam dan te hangno ka song nong rim ka taban ong ba kani ka project jong katach na kaliang ka jongi te ngim pa ban question ni credibility ka reliability jong katach ngimong kata hentai ngisku pan bu bitang ngajeng kelisya sarkar jelana du bengila kelihin du hadu kita du itu por ngina dah hambaran malki hangno kata kadon ha kani ka project bro kowe ha ka ba fi yo kan ni RTI reply ni pila ira ke sarkar pi kendo i director ru pi bu ita jeng kli kamat ki officials ni dia pu sibon bagi jeng kli kita har kedi ni ke jeng kli tambah ke jeng ya discussion ke jongi ha katu ke jeng ya mo ke jeng ya tai jongi ha tu ka sengi ka kamdon kejing sai eru na kaliang jong ka department kan ni director ru kamdon kejing sai namar ko aslong isi akalan haju namar kelalong paserai su atau kapor ni keli kita ru ki ongin sale ile kataru nginang le kataru ong kidon kita ki department ke tiang ki bedang bon kita ki lapses ki bedang don ki loose ends ngan ong gedang kan waktu kasing ada ong director kidang bon ba kita ki loose ends ki badai bandang hapen biang bar kani ka project bar kamtam utu ulung pongdeng tabli pimpen bet syai kita sa pembiang bahasa kita nadong hadong tersawa saya pet kan nyata khot ir stakeholder meeting session kan kataru kasyukut no tang kata kajeng ya pen ini ajeng isi nasiliang mit kasyukut no tang ta ngaku mentaban ban halor ka jing kentho ma ki jing kentho ki balami ki ong babro kata ka tu ka jaka pa Umyam ki bun ba ki jing te balami ang tu hadu ba kapoi upur ba ka high court kala ban ban intervene ma ti kini baro kilami balai baro kata ka green tech ka sangap ja dalam mentai ha ba mud ban manra da kani ka 5-star hotel pade kayaki pi green tech foundation ngi jumlin ba ngi don bet lightly kita ki step of approach how they bar kinu kini benta kawai kadai ka humility beng approach sebut dah kadang kamat kai nekong duk approach dah ka humility ka jing sngorit ka baar kadai ka scientific approach ka bengile iki research nadong hadong ka balai kadai ka legal approach ka bengi pet pat sia ki an ki ai borok ki badai benta jong kita ki subject matter ka usah bengin sim ti ki don bon ba ki issue ha ka jela ka jongi ki pe dai ba kami mariang tambang ngimi lap kumne pun sia pertas no namar ngida song banle research wa ngipet ya ka background ka origin jong to ka jing sedang jong ta ka kam ngipet ka an ka ong kumno ka public opinion ka ong kumno ka role jong ka government ka long ka no ka role ka jong ki locals ka long ka no te on dang ilala ban tip tenrai bhai kini ki telong baro ba pher ding layo kata ka research ka jongi ka ba long concrete hang tang sa sim ya ki issue tambawat la kataru dan teng bagi isu ki long hakmut hatmir palat ese kum kiwa khra ki serpi ki gini tai umban sing laju ni biar lahir kejat hiang tu man pun kho hin teng ngim ka sebuan question ka government ro namar ka jing ya lendat ka jong government na ka public transparency le ka long ka bab dak jeng keli di bahaya ba takadaw ka green tech foundation ka jongi idang long let's say itai organization foundation ma Ibrangrit dangrit di nomor gidang ya lenti mata dang tang dang iyo bantrai bhali na dugi arpuar mata tekat no ngidang ya persang hila ibor iba rit bingin la bat harengkat ka jing syania ka jong upat ba
kum tangi ya top nak kawai kamat bangin ya da penek pensa ya kami meriang bat ik jingkerku jong ulai bulai tadang ngim sim raban siami mentah-mentah iban om kami isu mentang le mi madan ngim jude hira ka sang kami mi madan ka organisation ka jing ka foundation ka jong ile ka ai ya ka jing hikai ki internships ki bopero peri khana ki juan intern hangi ni ai ki workshops ni ai ki training ni ai ki innovative thoughts about the environment kam de hira yangi bangin yami madan kum bangi mi manha kane hanrai ka jingle menti kat tu jong sarkar baki kwa ban thom bor baki khlau ki khlau ki betap ki jaka pengat ki lau kentang wat ya kanong khalam sanctuary kat tu ki dang mut ban thmu ban penlong commercialize ka tu ka jaka kade ke bagi la adap ngila kadang Jerman jong ile idos im teng indri thia bahas udah mit utang ban perkhat baka jing thombor jong ne ka sarkar ka ban wan ban tap teluk be ki kita ki jing rius pa jong kami mariang ka pran hagari khasi ka jongi de kini ki baro ba penlong yang ipat ba ya kan ke isu ngim dan lat dan lenti su da kumai ru ban ngila perkhat ru ba mentah yang inum ya mi su tami ngin ai lat no siu pat ba ru ai bu pat ba on tip sai ai bu pat ba on ke kendit no mentah ban ya dai kami mariang ma jong takadau hak bede ibat kani ke isu jong ka lompong deng ngimban se ban mi madan da karukom ka jongi ke bangin hap song sa thakanang tai ngilalen la deru kidan ki jing keno ba kadang ke jing ne politics ha kani ke jing ki ya kata kan nomor ba sibun ki jing kena ma pendapat ko mangila batai mene ni ngila li tho ski department ni tho ski ministry what ministry ni tho igeni ke petition ke jongi dan reply ka sarkar ha nadu usne marja up sunday kata filale em long dia kini ki RTS mentau snam hakini munus snam he mentau snam la tho ministry ro halor kan ni ka lumpong deng okey te ka sarkar ha ka jaka ban reply ngi kale ko no ka clarification press te mentah ka jaka ban reply ngi fi ai ki advertisement te ki department of fair ban pensai sepang kata te ka jing kli mentah ka long manu balik politics kan yang kini issue te habangi ngi tho da ka jing tho sapi da ka pi ya ada ka petition ni kwa ya reply yang habangi tho hadu mentar kam da ka reply la pi angi le politics kata ka out of the you ka kat kini ki research ngi le Aku akan kedau hang ni mo, nama bagi kijing keno angin hab ban cuba mo, day teng ke ingin hab kan cuba bagi kijing keno jadi pai baru ka tu kan ni ki pai bagi paong ba, kani kijing ki ka jong pi, balai kami pertai hakum kani ka por, mo hakum kani ka por bangis nguthu, ba ka election teng semua syaka Shillong parliamentary seat kelajan. Balik pimliat na dut kipor, balik pimliat na dut macam setiap apa pio ya ka jing tip bala hand over ya kan jaka, ani bala soy ya kata ka circular hapdeng ka sarkar bat ka IHCL nak bentar ketika yam hang tai. Te kemani kong hi kumba pilai in ro menang la pensai pi ba ni la pha city ni pha ka petition jangi secretariat ski department fair bat suka CMO office support forest bat UCM support forest department wat support ministry la pha gini kijing thok parak hai ti hadu mentaro kampat don ko ka reply yang ni ban ong ba ki reply jong pi kalong kumni ya akan ke detail ke petition kam don kono ke reply menta ka sarkar ka jaka bakan reply ngi kale komno ko ra clarification na media men miet da komwe sipang men step da komwe sa sipang kin one mi ski at ski ba pero ki ba ro to ICL be ro kita ki AKA menta ki wat ki mi ka ki phone ngi ya ani wasui baba ki khon jangi ki la shu sha interview ki barang le school ki ong ba sha hap iro kata-kata ta biro kata-kata po surok lenti singkit ka bangir ki dah lingo aka jaka ba pin reply ki petition jangi ki mi sa ki jing ketok ban malain swat ya ki image sa gerentek ba ki dan kita ki jing yo kini kita nak sarkar kumni kumtai tapi hak ba ki kwa ban solve kini ki issue reply ke petition timenta ka jingkeli kalong manu balik politics kaya kan tai komi kan ka por ngim tip la dangim mi akan ka por 60 years plus 30 tip la suto lalu ngin mi kede ka taru ki reply ki bang yo le ki RTI hapdeng ka jing sa thangan ka jing ngidang yo reply na po revenue department di siri boy okay halor ka RTI halor jikeli halor ka ai halor kan ka handover ya ka MECL jong ka MECL oh okay ba handover ya ka jaka na ka MECL jaka tourism kata ki slam ki RTI bikin point bagi orang tu andon ke revenue sharing model ni kat nu ke kia keren kat kum ke artian ka reply video kat nu ki buat banyak share kat nu kata ka jing yo ka reply nang ni ka thok ba 90-10 ke revenue sharing plus
9010 azan ke kendai pau ke tourism shipau ke MCL. Ano dito? Aman pilih. Ki ang rupees 1 per year per acre. Neh. Katu. Rupees 1 per year per acre. Kani kita thok ba at rupees 1 per acre per annum. Kani kita thok ta. Revenue sharing of 1090 yang clear gini kita bro kaya ni. Kadi ada revenue sharing between MCL and tourism deh. Kadi kalis Kalis. kat nu ki hapsil kata long ka baywai khando kan bagi kishim na ka tourism department kadi ban seo shi tengka shi ekar shi snam ta ka poi arspa nyo pho something ki round off no sta ka lice pa tengka shi snam na benta arspa nyo pho sau ekar Akan kijing thok kimi hi. Nomor sin bala ami hi ki issues ke bala along badan kam hi upat ba am kijing thok ki wan na kani kan diang gamon. Maka goal ka jungi ka long bet atau kita ki bawan irap yang ni. Namar ki babon ki bawan mo. Ban support ya kini ka cause ka jungi. Atau kini ki bawan ki influence na kita ka decision making ka jungi. Adu paking yang ni ka hadu pada dap. Ti ngashkwa ban ngin phai ben chu tu jing le politics mo ki ong ba ka Green Tech Foundation ka don ka seng ka ba back ya phina dien. Na do bas dang kisngi. Nado bang sedang kisngi mo. Ki balong serious hi kini ki issue ki follow up. Ika bakal lek ka Green Tech. Nado ba kami ka umyam. Kiwan follow up, kiwan keli, kita kiseng kamtam ya ka mo ka VPP. Kawan follow up ka pet ka ong ba pipila. Pile kini ki issue na ka demands ka jong pi. Ting ka demands ng long environment. Kaya ang hirong ila ada placement siya kata kunta tengah ngamtip. Te hadin ki na kalang ki ada pensay nga try si pres. Ngamdon kam try bingin patay bingin ba. Parti bla he te klatip kamba. Kaya nakalang kajongi hiti ngisim kum kajing kersan kam dai ka. Mdai tangga VP hendak papun keseng bahalang ke parti bar ke kongres kawan. Ka ai ke presiden kajongki badi ki prominent. Jadi ka kongres itu ba keno apa dai ka VPP ba ka hijack kan Ti ka kongres si ka kongres na tar ki seng bahalang ba fair ki ban ai support. Ti kata kajing keno jongki ti ngim dan beta bingnya patai kan. Balong henrai ha ba dai ba kini kamat hiti ngi ba kumbang ila pensai ha kasi khado nak kilang ki wei ki pensai la ada pensai di parti begini kita tinggal thang dan kam begini rekat kena ke isu pada kalang sensitif te kino ki opposition ba I thu sia ka jing don kam jing isu kin man Okay. pasti ka don kam ki opposition am tang ka Green Tech hentai parok khat lah bakin pet kan Haka sensyar pa ba hi don kam kumbai ka soi ha ka ibi ba kan tari ong ba ki civil society ki don kam haka nu ka yumo kan ka ri ka bade sensyar do pa ban walk jat ya ka sarkar na ko bai ka pos ko ipat namar ba don kam him ban correct sam ban penbet ye ki jing bakla ti shwa bangin ngin penkut mo nama kapor klaya ngashkwa ban keli ngakwa ban pinya keren lan ni nyember jing bot halor ka ni ka bentamo karoi ka par bat ke jinglang jing manjo ka mariang ni so tho ba ke jala meglayam ka ki industries ngim da bun kayo ka kol ka jongi na do bakang udo yong kum tule kala hiar shaba palat ka e ka bangilaan pai khama enta ka de tang shaka tourism te man develop ya ka tourism kumnu ngila ban kentiu ya kani katanat klem da penthut pada ya kamai mariang namangi sung thu ba meglaya ka paunam na ka daw jongka jinglong jingman jong sing peneng ka jongka ki jingdon jong ki klau ki petap ki mo ki kshat kum ta teter nakaliang ka jong pipiso kum no namang sung thu ha ka tu ka markham valley ro filima phi bara ba sei ka tu ka mat ada kum ki tu ki ek ja kum nu in petik na ba ka tara jing itnat ka jing ro spa jo ka jala jong kan yai ne hadian habut. Pi nakaliang ka foundation hi ngila ji ale yamir jingmut lang bat kini ki wei pat ki civil societies ki bre jong tourism ru. Ngila don ka jing ya perkhat ba kumnu ngin kentiu ya ka tourism ha ka state ka jongi klem da don ka jing kata ya kami mariang. Te kade ke ka model ka bangir ngidang ya sedang banyak develop lang namar tangkau Green Tech maroi kanumla ban sim ngani ka namar ka don kam lang ka jing tri lang jong ki kunhun ki baper par khamtam ki bode ban jong tourism lai tigi duan bakat ebat kini ki tourism sectors ki bron kini ki jong ki stakeholders ki la bande ki to ki nature group nata ki to ki tourist site groups e ki to ki baki lai nadu kinong nya kali kinong nya tourist e rong hadong ngiliji song bat ki bat ngilia perkhat ban sandur thamai kani karukom flow in jong tourist saka jela ka jongi kawai kalong ba por bingira e kalumpong dengro ngida pun psa saka sarkar ba
ki beriu ki bawan hang tei hapo dam kim pej ban pej ya ke Orchid Hotel kiman ban pej ya ke Rikenjai kiman ban pej ya ki taki umber ki cafes ki restaurants ki ki baper ki jing don jing em hang tei ki belatei artificially hendrai ki wan pej ya katakan natural heritage ke babat bat bakudup ke celame kelia te yu lompong deng ru udai uwe na kita ki natural attraction kami ubah kering te om tang halumpong deng keleng saudong haman lagi distrik kidon lagi jongki tourist attraction kam dadon kam ba nginwan ra apat dia kita ki artificial attraction namar na du kulong kuma kita tip hi ba ya kame ghalia is the land of a board of clouds kwi ki tip ya kata and plus ya ka Shillong ki ong Scotland of the East namar kalong rius pa ba ha banta jong kami mariang kasudon kam yangi bangin maintain ni kita ki tourist sites ki jongi kam tam banwan ra no ya ka ecological ethical behavior na banta kini ki ba maintain ki ba penbit penbiang ya ki tourist spots bat kumjuk ru ya kini ki bajuan jong okai kan ki di bandon no kata ka ethical thinking kumno bangin maintain ban sumar mar keliang bat mengi ki padai basumar ya kami mariang ki basumar ya ka tourist spot bat kita ki bawan jong okai ban pe ya ka tourist spot ru ki di bandon kata ka jing ya snguthu ka jing ya tiblem kumno ban penne ya kini ki natural heritage ki jongi om ban siwan temuni wan ya bamjang ya berat kita ka jing ka waste management ka don kam ka di ka subject matter ka jong ka tourist management ki spots ki sites ki dong nang tabat ka environmental ethical behavior ka bangi don kam bagi tourist ki jongi ki bawan ban pet jong ka ya ka jela meklia ki dei ban wan ha kata kalenti om ban penjabo om ban wan ra pat ya ki wei ki ban long artificial hendrai ki balong kom ki ong kawai niki orders jong i Sanjeev honor justice Sanjeev Banerjee por PIL ru ban kinu ki jing tail ase lani kinu ki jing wan ra ki jong kita ki development lani ki jing ban pen kring susu ki existing tourist spots ki jongi ki di ban long consonant bat katakan natural environment jong to ka jakakan te ngiru ngi nguthu hi ba kadai katai ka baran kam dei banwan ra kita ki concrete haka natural earth kam dei banwan ra kita ki artificial structures how badan kini ki natural existing heritage ki jongi kan te kadai ke bangi na kalyang ka Green Tech Foundation ngidang ya le hi bangin ya merging mut lang bat giwe ki kunhon ki baper khnang ba kata ka nam jong ka meghalaya ka balong ka ba itnat sha ka bla e dublei pat kata ka bari bakedup ya ki baper ki jajing thau ki bla ka khu hi dublei kan yai ne shijunam bat baki wei ki jaj pedreu keleng sotlak ka berthei kin yai pertu ya kari khasi jantia bat kari longgaro ka ba itnat bar ka isong kon sisa te ni perkhat bakum ka kindi ki development models ki ba jui mi menta kamta ma tourism ni tip sai ba pun ni tourism expert si jong jela ki ong ba ke megalia de kan nature based tourism ndai menta ngi hab ban sutu sai ba kamariang ni ong kamai mariang mot kaya ti bat ka culture ka jong mot kino ki policies we don't come reimagine rethink redesign ni policies ki jong ki ba le si ka bala ban sei ka kata ka beauty sisa jong ka jela ka jong sabar bangila pan offers ka perthai ya pi on ki ki liang so tang ya ka liang jong ka mai meriang handrai ki babon ki ba ha ka jela jong dan ban ai kin ka perthai and ka wei ru ka ba ha ka tu ka panel discussion ka ba ki panelist ki la sei ka long ba lada ka sarkar ka ko pendan kam ya ka jaka ka jong ka na ka benta ka bha ka miat ka jong pai ba kadi belunra e kanu ka project ka ba upai ba on sngo long kenti mo ba kani ka benta ka bede ba kani ka hotel upai ba usuyo nong tang ha ka kam penyo kam yo jam ha ka tu ka jaka hinde ben ong ba on kam kenti ka tu ka ja ya ka tu ka project la ni ka tu ka hotel don kan tiki ka don ru ka ju sngo ba ada ka sarkar ka thmuhi ka kwa shahi ban ong ban pen ko bor pai ba ujang ban kentiu ya ka per capita ken kam ka jong u kadin wan ra ka nu ka project ka bala ban ai ju ban toy pai ba belien kum ong menin ka hospital ni ki school kum ta ken namar ba
don ki jing kan tho hang ni hang tai ba ong ba phiwan rat kum ni ki yo nong tang we ni a de ki ba la ban im na ka tu pa de haki real polani tendai poslam hadian kan an ko wi ka ba pi ong mene ru bari tringal smut na ba ka tu ngan le biang shaganika court order mo ka ba mi house na maharja pu ar ba ka court hang tu hi ba ka la pen sha hi ba ko ong ba don kam ban penne pen sai ka jing internet ka jing ru spa jok mai mar yang ka jongi bat ngi de ban pentikna bang ka ni kan yai ne hadin habut ru bat bakanum sha penjat no le penjat no nakadaw bang jing kwa raha jongi mo quick buck in the name of or in the name of development tang terteng jong karoi kapar kemun bangin penjat lo di klau gi petab i kamariang kamai mariang ke jongi te ti ngangej bagi pat ba kilayo i jing smooth hu ha ka bai dei ba tu ka benta ka bai dei phang ulum pong deng ba ka tu ka ni teli gi benta gi bai dei ba ka jing ya te kular ni ka jing soy sos kular padeng ka sarkar ba ka kum ka pawi ka Yam Hotels Private Limited bat ki pun bagi jing keli ki ba nak liang ka green tech ki kwa on ai shaka so kwa on ong ben pai shaka sarkar bat kila kularu banyai bud dia ni ka mat namar ba ku mangitip hi ba ka lumpong deng issue kam dei ka balakut hang ni mo kadang dei ka panang yai biteng kadang dei tang ka jing sedang bagi ong kin yai bud din bagi dawaru i ka white paper ka ba u menturang ba jungi ulah kular ben ai kumjuru ia kata ka jingkular bakin kelai kata ka concession agreement ke jongki haduk ka nu kan simport green tech kala kula kala mo kala ong bakan yai bu din holo kan ka kam kanum yai shong thaj kan yai pintikna ba ya ka jinglong jingman jaka mariang ka jongi hi ya ka jaka ka jongka ka briu nyong trap jongi hi onum sha yanu ba kinwan le donbon mo le donbon le jubor man kini ya kata ti perlok ngej pilayo ke jing syai tu kalor ke tu kamat ba sashi sien ngakwa ban ai kuble biang i bari tri padi ba walam ki badai ki khot jong ka Green Tech Foundation ba ki bok ki biang pi ka kam ka jam ka jong pi ba ki perlok ki jong ni ba yai pe u offline media nak we ka post ka pan da da pidon ki nu ki jing pen sngau la ni ki nu ki jing kli ba pim syai pila ban tho shangi ha ka tu ka comment section po ba wat klet ban like share ba subscribe ya ka ni ka channel ka jong ni ti takitu ngina po siya bakut jong kanika special interview ko jong ni kublay ko po jong pi baro